Kabalang kabalong kamet u Jisu Kris, nawan ban ai kuble yapi baro haka kerteng utrai Jisu unong penim bait jongi. Tungin ye puli mentai ke ke doktrin usaitan bat ke demonologi ke part 2. Benta tungin ye pet ya ke ke benta ke baar. Kumnu ba ka hima ka jingdum ka jong usaitan ka lae ban penyedai. Ni pen ko ngu ya ki hima ke perthei na ka ni ka hau-hau ka beker tawir saudong ya ka perthei lani ka hau-hau jong ki jaka beneng atmospheric heavens ni the heavenly places. Wa Apostol Paul hakashiti sikinong Ephesus kalendong wang ba ulapan imyingi na kijing ringkang bat kipom menba tungin bat ikakentien menba ngi juyaj menu kat bakum karukom jong ka perthei kat bakum usim ka jing sensyar ka sun ka jong ka mensim ka batrei menta hakikun jong ka jing bom kongu mangiru ko kibriu ka jing ublay ngila juim men sisien mensyua hakijing kwa jong ka do da ka bale yakimon jong ka do bat ki jong ki jing mut bangila julong barabor nalaka tendrai ki khon ka jing bitar ong wa Apostol Paul hang ni kumju kum kita ki we handrai ka jing isnei ba ka jing it ba kra ublei wat ba ngimen ba ngilong ki belayap da ki jing rengkang jongi ulapan imyingi ha o Kris Jisu ulapan syong yingi lem ha ki jaka beneng ha o Kris Jisu kabalong ka hima jong ka jing syai syu hakalenong ka balay, ka siti sikinong Ephesus ka dukot ka basipaw, haba upol yalap iki gentle da ka baong, banyo pentip menta, ha ki jing sensyar, ki bor, ha ki jaka beneng, da ka ban pentip, da ka balang ka balong mga bat mapi, ya ka ya ka jing start babun sertap jong ublay. Bat hakalenong ka bandriw ka dukot ka bakat utho, wang ba kajingile jungi kabamut kajingile tma kajingi kun man la ka klimat kamde ye kasnam ka do henry ye ki hima ki baki khot ki principalities ye ki bor ye ki nong sinshar perthei jong kani ka jingdum rulers of the darkness of this world but ye ki jingbom man bakan jaman sim hakija ka beneng ki sipai bat kum ki sipai jong u Jisu Kris wa Apostol Paul ukentu yang ye ke dekot ka bakhat wei bangin king ye ka jingking atiar jong ublay baro bangin ye kun bangin ye persya ye le persya ye ki but thap usaitan man la ka klimat da ka jingim jongi shu wong bangi dai ban king ye ka jingking atiar ka jong ublay bangila ban ye le persya ye ki but thap usaitan ha ka King James version Kaong put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Mentapat nginyepet usitan ubalong usiem, bat ka origin lani katlong katenrai jong u. Kalong ka badankam, bani i ka baka Bible ka hikay, sepang ka jinglong bakerpang, ba marway usitan, ni ka jingdon man, lani ka takadur bapaw kabapaw sabar, kabagikot ka personality, udon kata ka main, akaktin kasi, ni ngalaban bu ba udon kata ka jinglong kum ubriyo, lani ka jinglong bakerpang ba shimet jong u. Kumba haparo ngipet hakahima jong ka jingsay, ya kabalaay nuksa ni ringdur, hadien usim jong ka, kumta haparo katakamut hakani kahima jong ka jingdom laringdur ni ay nuksa hadin usim ujongka. Berkata day usaitan. Kaway pa kaway kahima kapan inuksa ya ka jinglong bat ka karakter jong ka bahakli jongka usim umikmat ya kahima bat kahima kalongkum usim. Kahima kalongkum usim. Tangkendiat la aibet ya ka jing pentip haka Bible haka jingedei bat ka origin lani ka jing sedang
bat kumju kajing hapno jong usitan, bat kipai nongbut jong ubaro, bat daga basay kadar kajya hakirta kibala letno shwa kajing penlong ya ubriu. Ka kitab Genesis lai lenong ka yatu ingi, ba ublay ulalong, ba ublay ulaong hawni usitan ubseng, melale ya kani latim yami nalor kikenja jingri baro, nalor kikenja merahat kakendau baro, da kakpo jongmi menpar ya kadomet, bat menbam baro ekisni karta jongmi, bat kajing syun ru ngan bu hapadeng jongmi bat katagabriu. Kabaar, arteli kilenong ni chapter kiba kongsan jong ka Bible, kiba patay kajing sedang ni ka origin usitan, bat ya kajing hapno jong u. Ka kitabu Ezekiel arpu pra ka lenong, bat ka kitabu Isaya khatsau ka lenong, saw hadu arpulay. U prophet Ezekiel, hang ni uay kajing itu lupa, yano Persya usim ka Tyrus, ubalong usitan, ublayu ang lingbaw prophet Ezekiel, yauni, kumno uang ublay, nama kadoknut jume kalas ngumeng, melaong ngalong ublay, nga siyong hakajing siyong ublay, hapadang giduryaw, habamihi ubriw ublay. Hakadukot kabakatlay ko ang melalong he Eden, hagakper ublay, umaw kordor baro ulalong kajingkup jongmi, dukot kabakatsaw melalong ukirub, malasle ubaka, melalong halor ulum baku jong ublay, melayat syarum syaneng hapadang kimaw ba meding, kadukot kabakatsan, koong melalong janay halakilinti baro, nadu katagasngi bala penlong yami, hadu bala siyam ya kajing bomhok hami, kadukot kaba katnriw, ublay uong melalekpop, ko Satan, ko Lucifer melalekpop, nama kata ngala bread yami kum ubasang na ulum ublay. Sengap syuk-syuk ke doknut jong u kalameng, namar kajing iternat jong mi. Melapen sniw ya kajing start, sengap upen sniw kajing start. Naga daw kajing pernay jong mi. Ngala bread yami haka kendau, ngala bu yami hakamat kisim. Bakin syukmi yami, bakin pet yami. Hakaway ke translation la yaitu, your example taught a lesson to other kings. Your punishment was so terrible. Ngipet hang ni, baro ki kenja benriu, kiba itu yami, kin lingo yami. La thoru hau Isaya khatsau ka lenong sahodu arpulay, ya katlong ni ka origin usitan. Hang ni u Isaya wong kumno unong banbor, uladu no, kasinong kasiar kaladu no. Wow, kasinong kabadap da kasiar kaladu no, ya kadujok na siyapo lapen ki na kabenta jong me, ban letan la nilit saw ya me, haba me wan. Kapen ki na kabenta jong me, ya kisut yap, wat ya kirangba kapertay baro, kalapen yang jod, ya kiket jong ki, ya kisim jong ki jaj benriu baro. Kini ong meru melakalat telot kumngi, melakalas seriem kumbangi, ya kaburom jong me lapan hiar syadujok, ya uksan lasyang hapo jong me, bat kiksan kitab yami, ukon jong ka step, laot yami siya kakandau, ubaju pendamlin ni kejait benriu, meong halaka donut ngan kiw siya peneng ngan kentiw halaka ket, haneng kiklur jong ublay ngan kiw siya lendat kilo, ngan longkum ubajrong tam, ubah hajrong tam penban ka Bible ko ang ni in penhiar yami siya dujok. Siya du try ka liulong, kita kibayi yami kinya kmi ang ublay, kinya perkhat yami, kida ang day uni ubriyo, ubalapan kenyu ya ka kendau, day uni ubalapan ki ya kihima, kani kalong kajing kenhui, jong kajing job halor ka Babylon. Syuk-syuk ngisyam kiktiin bala pendon kam hakini kijing batay, ya uli usim ka Tyrus, bat usim ka Babylon ba pinsyampang, da ka batikana, ka late lingba ka ay ka bangila, ya ka ban penyaday lani penyahap, ya kinu kinong sensyar pertay. Bat ka kadaw yu usim hadin kisim,
jong ke ni ka perthei ya ka bala bu bet kat kom ka ni ka jing penlong la ni ka wall order ke jing thul pa Daniel ka lenong ka bapra arpho ada arphuwe si pho ka lenong hin pet hang tu kapen skami ka jing shisha bakadon kis im jong ka himau setan hadin kis im jong ka hima ka perthei hang ni ki jer ya kita kis im ka mit bat ka hima Persha kiba yang yele ya Daniel arpu weisngi day hadu bandawan yarap umaikal urang ba na kiba kraw ong ka Bible tungin pet bnia ba ka kitabu Ezekiel arpu pra bat ka kitabu Isaya khatsaw ka lenong ngi day ban pule bnia ne sumar bha namar day na kini ki lenong la ne chapter ba kongsan ba kini ki jing batay jong u setan shwa ka jing hamno jung u la dep ai kaba ningkong i bo setan udan ka mind la ni ka personality ulong u ba sniu hadu kata-kata u setan day uta banong ba utau yo ubriu ubadon kata ka bor ban penyeday penkok ngu kabening kong ulong ya ubala khot da kekerteng ni baki ong kitin pareng ka personal pronouns kabar ulong uta ubas ngautu banep jingbut intelligence udon ke intellect kabor perkhat perdany kabalai ubadon ke jingtip kabasaw udon ka mon lani ka will bat kabasaw udon ki jingle lani ki actions yakini baro lapen kham kenti yu ulong da shisha ubadon kata ka personality kini sautli ki jinglong usitan layo i hak kitab ujob kelenong ka beningkong pra hadu khat ar kumno ba usitan ulay kren shibun bat ublay hak jingedai bat ujob bat kalong ying jong ubaro ngipuli usikaria lai kelenong usikaria ong balap pen i hau ya u Joshua urang ba lengdo ba u yang kamadu angel utrai baru setan ru u yang ka ketika man jung ukom unong yele Persha ar korin ngipuli ar kelenong gedkot kebakat we upor upen kenma wong ba banginum le phon yangi da u setan ginum ailat yu namar ngimlong kibam tip ikibut jung u ko kiba e ki jung ublay tungin tip yakibut jung u setan o ulang shisha ubanep jingmut ubadan ka jingtip ka bor perkhat haba uong yu Jesus Christ sa gospel u Matthew saw ka lenong kadkhat ka banriu uong hau lada melang ukon ublay to peno yalade nabalato uong an ay hukum yagi angel jong u sapang jong me bat kinra ya me kikti jong ki bayo kumno me jintot lagi kejat hau mau o ulong uta ubakraw kabor perkhat perdany layatu yangi kum kabalang da uyo anes hake kitab jing penpaw khat ar kelenong kedkot kebakat ar kordit ya kata ka khandau bat ka duriaw naba uta uksu ulalai hiar hapi ubadon ke jing bitar bakraw naba utip ba udon tang khandiat por kabaar ngipuli ba usitan uday ujing thaw bala penlong created being namar kata usyania lut ha ublay nakabenta ka jingdon ni ka jingim jung u kitab Ezekiel arpupra kerkhot ka bakhatsan ka ong ublay ong melalong janai halakilinti nadu kata ka sngi bangla penlong yami kabalay ngipet hangni lakhot yu u Lucifer kabamut ulur sngi day star ukon jong ka step son of the morning or light bearer ubara jingshai kitab Isaiah khatsaw kelenong dekot kebakat ar kaong kumnu milahap na beneng kulur syai ukon jong step kumnu la at yami sika khendau ubala ju pendam len ni ki jait benriu shiti skinong koren upor wang bau sitan upen seriem yelade yu angel ke jingshai bon ba ki angel ke jingshai ki batip ya ka Bible husiar pi kibari ya kani kajing hikai kabajanai lene ka sound doctrine husiar na kibriu kibatip ya ka Bible kibawan na kadur jong ki angel jong ka jingsai kabasaw uday ukirub ubalasle
haka jaka kentang habneng. O melalong kerub balasle ubaka ong ublay kitab Ezekiel. Kabasan ngipay uday kerub ubaka balabu do ublay ban ka ay kaket. Ngipay kitab Ezekiel lay punyo gudkot kabakandai. Ya gitu ki kerub kaya habat kani, ya gitu ki kerubim haka sunduk jutang haka tabernacle Moses kabaka ya ka mercy seat. Kabanri uni Lucifer udan ha Eden haka kper ublay kat kumu Ezekiel at pupra kalenong kaong syu ba umau kordor baro ulong ka jingkup jongme. Lapen kup yu baro shiren yang da umau kordor. Wow, ulayo eke kabahatam na ublay. Kabahnyaw ulalong haulum baku ilanik hima ublay. Hakiranap basyatay bangi jurway. Duduya cerum seneng hapanang kimau ba meding. Kani ke kitabu Ezekiel arfu prakalenong kayatu ba ulasya beretno kum ubasang na ulum ublay na panang kimau ba meding. Kaba pra ka Bible koong lolong ubajanay. Nado kataga sni bala penlong yu. Kaba khandai. O da shisha ulong ubaladap da kajing start full of wisdom. Ezekiel arpu prakhat ar. How Jacob lai khat riu u Jacob utho ya kajing start kabana sun. Kajing start kam u Jacob utho angni bakani kajing start kam long nakakhat ublay henry najrong nasun uong kabaningkong kabakenja partay kabaar kabakenjado bat kabalay kabakenjak suy. Kapertay ka start hadu kata-kata kikijit na usim jong kasun ubaaya ki kajing start pertay. Kapher labak na kajing start ba ublay uay kalong kabakhut kabahok. Kabashipaw Ezekiel arfu pra ulalong uta ubajanay hakajing iternat. Kabakhatway lapenkup penpong yu dagimau bakordor. Kaksiar kibiyasiriem at kimau hakajing syadem hakajing das syadem jung aron urang ba lengdo ki Israel. Kabakhat ar lapenlong yu Lucifer bat ka music. Ngin ken mau ba bat da kabasyay bha ulong unong yalam jong kajing mani habneng. Unong yalam jingrway habneng. Ublay uong baka jing shna yaki kanjeri jong mi bat kitang muri jong mi kalalong hami latayar yami. O ulong ubastat tam bat ubala pensle tam jong ublay haka music. Kabakhatlay kat kumuyo anes prasa busaw. Ula along sisien ha kajing sisya. Ujisu jubab ikijiu pi pilong na ukpa jung piu suitan. Ukpa jong kijing lamler. Kumta kini kijing batay. Kikadaw ba Lucifer ulong ubakraw e. Batla ayo kakerdan kabakraw. Bat katak along marjan bat kaket ublay. Ban ay kajing syakri. Yano. Ban yalam ya ki angel habneng. Ban mani lani worship ya uwaylay. Pa ukun bat umensim bakut. Kumtang ngitip badi haduk katno kapertay. Kabalong kahima kajingdum. Kaklanbor haduk kata-kata ban kring yaki samla yaki briu baro daga music. Jongka kadon ka anointing kajing pensle bakraw e naus im jong kapertay. Ubalong uta ukhirup ubalasle. Ngimday ban lengo yaki jingrai pertay bakilong kibabang hadu kata-kata. Ban sngap bat yakini ki jingrai. Ngani tu ipi lapan sle borba daus im kesuny. Hakani kahima jong ka jingdum. Kawai pakawai ka beat jong ka rock music. Kadon ka anointing ka bakraw. Kabakraw ki briu ki syat, ki ruay, ki linyar, ki plu hadu kata-kata ban syat, hasrok ban syat, hangkin jaka baper. Namar kani ka jingta jong ka jing pensle. Way nong ruay bapaw namu jong, why should the devil have all the good music? Download di ka music ka babun hadu kata-kata. Pila ban puli di kakot, pop goes the gospel. But kiway,
Lapan syai, lapan ya kajing tray, ya kajing mi, bat ka bor, jong kajing pensle. Haki nong ruai, nong tem, nong put. Namar ba u Lucifer, ulong ubala pensle. Ko ka balang, dahusyar, tutip hi. Baka music jong ka pertai, kalong ka music jong Lucifer. Ki iit ban sngap ikajing ruai pertai. Kiarno na kini ki ay barok hoj. Wat penserie mila debat ka pertai. Wat iit ya ka pertai ang Jisu. Da shisha haba ki briu ki sngap bat yai sngap ya ki music pertai. Kapenlong ya ki pan kwa bat ban yai kwa. Ban sngap man la ka sngi. O kadon ka bor ka ban kring ya ki samla kristan ban pengop ya ki. Tongin tip baka pertai kadon ka bor bakraw ban pengop ban pensyoy ban it ya ki ki jongka namar ka tau yo anes wong siti jung ugo baningkong ar linong khatsan hadu khan rio pi wat it ya ka pertai what it ya ka pertai lemni ta ki ru ki bahaka ta ka pertai ki bahaka pertai lada uno u i jaga pertai ngi ka balang lada ngi kum i jaga pertai kata ka jing i ukpa jongi u bahapneng kam don shu angi wat mod bu blai wi jengi namar ba pi i ya ki kattu kat ni ki jing ku abrai ki jing pensoi jonga pertai naba baro ka ba ka pertai don lai teli wong kay kata ka jing ku abrai jonga do kwa shikwa. Kabaar ka jingkwa abra jung ki khman. Kini ki khmat. Dai setang haba yo athia. Ki ja thaj. Henrei ki gudan ka bor bantan. Ka perthai ka tan ki khmat jung pi. Ko ki briu ki jung ublay. Pikir bhai ki khmat jung pi. Kabalay ka jing sarong thala sipang ka jing im. Kani kamday na beneng, kamday na kahima jong kajing syay, hanay na kahima jong kajing dum, kajing sarong thala, igo, unga. Barabor, kawan na ublay, kawan na usitan, ban pensle yangi kibriyo, banginlong ki basarong, banginlong ki bameng, wat penseryem, rengkat yaladi bat kani kapertay uong wabasor Paul, hanray penkaladur, transform yaladi na kajing thamai kajing mut jong pi ya bangile kumni ka nginyo tip ikamon kajing ublay kababha kabapen ngobha bat kabajanai di ko giba it ublay hinum yo tip dalaylay ikamon jong ublay lemda pi penkaladurno yaladi da kajing thamai kajing mut jong pi man la ka klep mat Sngap u Petros utho akasiti baningkong. Kalenong ka baningkong khatsao hadu khat nriu. Kom ki khon ka jingkongo. Ki bam penseryem rengkat yaladi. Ki bam penseryem bat ka perthai. Bat kita ki jingkwa brai ba mensyua. Jong ka perthai. Jong ka hima ka jingdum. Hakita ka jingbom tip jongi. Oh ngim tip. Handray kumba uta ubalak hot yapi. Ulang ubakot. Tulong mapiru kibakot. Haka jinglong jing imbaro. Nabalato tulong pi kibakot. Namar mga ngalong ubakot. Ngiyap banri ka jingkot. Haka jing im jungi. Suk kibakot yaka donot. Nabakini ya ublay. Ka secret jong ka jing im jungi kalong. Bangi im barabor haka bari. Da ka jing khoj baro haka jing im ka jungi banum perkhat banum banum entertain yaki ki bakwa brai yaka do yaki khmat ka jing sarong ka jing meng haka jing im jungi walangi long ki briu ki jungu blay harai tong in pen kalador yade barbor ban kup iki jing long jong Jisu ban bet yu Jisu haka jing im jungi ngin lat ka jing meng nakadot nuot ka jungi Ublayon kerku yapi bat ngini peteng haka patri.